Pynlait tak siam saya promes bukan ai ba me pai. Ta memot ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kum shibanta banang penjana shushu ya karukom ajhi ka ye kisamla ha ka kam Ïalehkai cricket bat ban Pynlait ye kisamla donsap ha ka nika kam Ïalehkai ka Eastern West Khasi Hills District Cricket Association kala shna kerpang ya ka concrete cricket pitch hamairang ya kanika concrete cricket pitch latai haru jong kamadan Ïalehkai football jong ka shnong mairang mission ha ka jaka bala ai sngobha da ka shnong mairang mission bad latai ya kanika concrete cricket pitch da ka jingbei pisa na ka Meghalaya Cricket Association ya kanika concrete pitch la wan ban play pajba da u honorary secretary ka Meghalaya Cricket Association uba Ronald Kharkamni ha ka jedon lang usordar ka shnong mairang mission uba Beltistar Rani u president ka Eastern West Khasi Hills District Cricket Association uba Paim Dor El Maunai ki nongket kam ka association u coach ka mairang Pathway Cricket Academy uba Bhakupar Milemngam ki khna ka academy nalor kiwei uba Kharkamni ulaithu ba khaman shwa ka Jylla kala laj na ka Jinglehrain na ka Jingduna ki kanthai Ïalehkai cricket namar ka Jingla ki coach bat ki nongelam ka Eastern West Khasi Hills District ban sei ye ki samla kanthai na ka nika dong ka than ban mikhmat ya ka Jylla Meghalaya bat kala deiru ka district ka balami bon ki state player na kalyang ki kanthai ha ki tu ki por Ulaong menta da ka Jingdon ki academy ha ki district bapher kala penjenjar kala ya ki nong jed nong Ïalehkai namar bala bon palat ki samla Ïalehkai cricket Ulaong ba ukermen ba ka jingpli ya kanika concrete cricket pitch hamairang kan la ban sei ya ki samla ki ban yo ban mikhmat ya ka Jylla bat wat ya ka ri India ru ha ka kam Ïalehkai cricket ka kum kadak jingpli sesen kadi kasi kaba donbok yang hilang borok ka yakinong ai winong pio priang ru khamtam mi ba ai ya ka jakali ba ngilap perangkam ya kana ka box net na kamata ban tebet yang samla barit ijongi namar ba rajan borok ki district niladon ke academy ki bangi hikai ki khna no du dang sports nam sejong babun bangi sim ngar ngawan aku ke district apa hidon ke academy but lengbang ke academy kalau rap shibon ke state banyak players hatang tengi la stom benjit ru selector ngi stom benjit ke players mangi la pun pelat menshua khamtam lei ki kenthai ki babun ki state players ki dina ni ka thain jokhi ke represent ke state ngi kata ke kan pelong ke jing like ban Pynlait je ke Meghalaya na katau bangim don ke player kenthai babun ngi yo lagi ni kan kari boleh lagi pengim don tang wiro tikipor kin Thei player kan Thei kadi sungu ipi khamtam ki coach ki bala penmi ki players khamtam ki players kan Thei kana represent ni ka state ki jongi hai ki baro ki category jong women but tang we jing kerman buka jingit scam jongi ki badan apok administration kom secretary but ki wi ki para no ket kam apok apex council bangi kerman bun ki players ki nang mi nang ne pan represent ni ka state umpang ka state pengen puas sudah ki national level publish bu. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps.
Download Hello Meghalaya now.